Sachisin pat kuble ye fi baro pidang ye pe ye ku kubor jong u mau por. Habagin ya sha prang bat ka kubor hagani ka por tengi ye pe ikimat ki bekong san jong ku kubor kumne. Daki kam berngem pen i kinong hikai SSA bom aisyu ka sarkar ye ka tulop laksan benai menta. E marwe kinong e lam na mau that rashan yaw ba brolding nong se lek pen ye so shaka party NPP. Kajing itu yangi kum ki briu uba brol om jong ka parti kadaw bangilami na ka UDP ong uba W solang. Penpau jing bitar ki paj ba ka Southwest Khasil District bombyang ka rukom trekam ha SBI maukerwan. Background ka ENCC ya ki calibrate nyot na Juwai Municipal Board. Penlong ke HYC da ka marathon ban rakhe ya ka so tham de. Penkentang lang do so blay ya udikan job purto hasok menting da umos Reverend V lengdo. Kinong rem kat sebagi pai kilap bat syam tangki jing nado na tenrai ong uba Alfon. Rakhe ka child line ya ka pre-Christmas haringkat ki hep baret kadong Shangling. Kalong ka ay ka ba pendio mensim bat ka ba pensosi yang i baro kino hikai SSA hapo ka jela Meghalaya hakaba hadu menta ka sengi arpotrik jong benai Desember arajar arpawei ka ba dei ka sengi ka ba khado ka ba ngi na kaliang jong kino hikai SSA hapo ka lama jong ka Meghalaya SSA School Association ngila ai por ya ka sarkar jela ban penurlong ya ka jingdawa jongi kata ban pelai ya ka song pisa ka ba shispa saw crore kabadai ka additional fund kabadai ban bon da ka state government na ka benta ban siu ya ka tulop shekino hikai SSA katkum ka kaping norms jong ka samagra shiksha abhiyan kabala sa bat ka state government lani kabala don hak account jong ka state government hakini ki license kibala deb tikum kadak kajing persya halor kajing skap menti jong ka Meghalaya Democratic Alliance hapo ka jingelam jong isar Conrad K Sangma kum i Chief Minister nakaliang jong i kinong hikai SSA ngin pelong ya ka non cooperation movement persya ya ka sarkar jela kaban sedang na do lasai ka sengi ka arphoitrik u December arjar arphoi bat kaban kut tat hadu ba ka sarkar jela kan siu ya ketulop badangsa jongi kinohikai SSA. Hakani kan non-cooperation movement baro kinohikai SSA hapo ka jela Meghalaya kinom shim benta hakinu ki program kibala ptha lane kibala pha banle da ka sarkar jela la kidei kibawan na kaliang jong ka education department ni na ka health department ni na ka sport department ni na kinu ki department kibadei jong ka sarkar kibala pha ban pendep haki school nalor kata baro kino hikai SSA kinom shimbenta yaki program kibadai shabar na ka education la kadai haka election duty baro kino hikai SSA nginom shimbenta show learning nginom perform show yaka duty jongi kumki BLOs lani ban perform yaka duties hakabai dei bat ka COVID 19 awareness program bat kiwei ki program kiba pha nakaliang jong ka sarkar Meghalaya ki noelam kiba khmat jongba brolding nongse ubde menteri sarkar baru UMLA ka UDP na mau tharashan kilamino balai peneso syaka parti NPP kine kinoelam kiba kentup ika kong Irene lengdo lam lengdo ubde advisor wali solang vice president mau tharashan nolor kiwe kinong kitkam kiba khmat la priang ngubha syaka parti NPP da James PK Sangma haka jingalang haka arpo trek opera arajar arpuwe kabla long ha office trekam jongkanika parti hanong ba shillong. Our endeavor to bring such leaders to come and work with us because alone we cannot achieve anything. It is always through teamwork and through the contributions of leaders like you that all of us, when we work together, will we be able to achieve what we have set out, the goals that we have set out ourselves for. And I am very confident that together for not just the new district that has been created and for Mauthaurishan, but for entire state of Meghalaya, that all of you will be able to contribute
for the growth of our party and for the growth of our state. I would like to again also say that Kong Irene is not here with us, but Kong Irene is somebody who has been very close with us. We know her from a very, very long time, and I understand, being very elderly, the situation is such that it's best, that she takes care of herself, and she is missed here today. But we know Kong Irene, in her letter, she has mentioned that she also wishes to come and work for the party, for which I take this opportunity to say that I'm very happy, because we know Auntie Irene for a very long time, although I have not met her for a long time, but she has always been in our heart, in our minds, and it is really something that I'm so happy that she has decided to come and work with us and be part of our family and be part of our team. All the leaders who are here, you have worked in different political parties. Some are from the UDP, some are from the HSPTP, and some are also from the BJP and from the Congress. And this is really so encouraging for all of us, that this is not just one political party, that leaders from one political party are coming and joining us, but from all different parties. It is something I think is a very positive sign. It is something that I feel that today, Meghalaya is moving in the right direction, because we may all have different parties on ideologies, but it is important that for Meghalaya to really move forward, we are very backward. Let me be very blunt here. So to move forward, I think that it is important that we all work under one political ideology, under one political platform. So therefore, today we see the coming together of so many different leaders from different parties to come and to work for the NPP and to be part of this family. Hadir labun benar ya kabangi la resign ke parti UDP te ilarai bangin penyosok parti NPP. Kalau kita bun ki nongrem ki bedai bat ka imlang kesalang kamtam na kabenta ka bagi bekerja penuri perjuangan. Te kene kamdai syu kasian ka baningkong ka bangin nang ikendru iknoilam. Nomor ngiru ngidon la kejong kabentah ke imlang kesalang hari kejong ki cakap kejong. Nak kata kadau haswa bangin perkat syanu bangin yalam ki paiba nong snong ngia ban pek hakanu ke parti ke bangin de banlej bangin yalam yo paiba nama ba kamdai bangin sulet ban join ke parti tang na banta si tem artem election ngim julong kumta lakum no we bang ladon ke parti ngjudan lakum no palat ya ka suppose nam katan nam ndai ko apan wara ya kani ke jeng perkat ke batma ya ki paiba nong snong jongi kolong ba Hakipor ki beladap bangirung i join ki parti kalong bangirung i BSB kunti group candidate. Nakapor kalong ba nganget ba PGUI ba hakni ka jela ko jongi bagi brio ki ju mention ye ki nong tebut kum utai brio jong masar A master B unta. Tenrei kani kri kapor ka bangi ngipet ba ubrio ula banjano ubrio ula ban chong thai ula ban rem election no. Henry ngi kwa ba lakum no kumno ngin wanra da ka wei ka rukom perkhat haba kani ka ri ka jongi ka dei ka democratic country kam dei ki pajba ngin lek so individual Henry ka dei ka ba individual ha ban lek cha ka sur jo pai ba tenang ta ka daw ngi rung kani ka party NPP menta omdon na pleng jongi hang ni bodon jutmu ni election Henry ka long ba ngi kwa ban lek be na ka benta ka party organization bangin penklanya ke parti ngin sekriru iki paiba lengba ka parti nomor ngiu iru mentang kumba ngidon mentang ke state ke jongi i serkondot sangma i balong kumbu chief minister jong ke state ke jongi u balong ru national president jong LPP aga keju ke por na kalian ke jongi ngiu i hakini ki por ki ba ngila ya kini ki benai beladap la sibnai tam mentang kaba kadang kau isu kebaktik ke jumut perkhat ke jongi kum kinong snong apo kamerang civil subdivision nadu banga ngalang knadet ngalaju kenmau yo sngaw ya ke isu ya kaba kinoilam ke jongi ke belong ke male ke nong sensar snong kirang ba snong kilaju ya kren sepang kajing angnut jongi paiba ban upgrade ya kamerang civil subdivision syaka mairang district
te ngiliu I na kapor si kapor ya ka baki political party hapo ka state ka jongi kila yalam ya ka jela ila longru kum ki chief minister na ka party congress na ka party UDP ro ladon but kadon ro kapor ka ba ya ka state ka jongi la long chief minister da Dr. F.A. Khonglam atau hatu kapor kum independent te hakani kapor ka bamenta ngi kum tinong song snong kam tam na po motrasan konsumsi ki babun gidon kolong bangi su ba hakani kapor ka ba ka party NPP ka yalam ya government MDA menta hapo ka jingalam jong sar kondat sangma balong chief minister jong ka Meghalaya ka jongi ngilayo yakani ka district layo ban upgrade yakani ka Mairang Civil Subdivision sa ka district ka Bupura tingi su ba kum ka advance Christmas ka gift sa ka NPP party sa unoilam jong ka party sa ka party bro ka way ni su ba kambyang su ingi tang bangin ai da buki la ne da ki gift kadai ka ba ka kamram ko jongi menta kum kinong song snong ki bangila dai ban ai ya ka jing kersan ya ka kum kini ka party ya ka bakala ai ya ka ni ka jing anur jong ki pai ba jong ka dong ka than ko jongi bangi yu iru ha po ka jing lam jong ni ka party ya ka ba ki babun ki isu po ka jela Meghalaya ka jongi mentang I bawat la da kampanlong 100% ro la persang na ka benta ki babun ki isu kumang yu I mentang ki border issue yu I ka jing ya kinwen na po temotor ha por ka bamen swa bat ya kiwe ki kamru ki babun ki bang yu I ki bang imla ban jer hane tamde ka ransan bang ni kren ni kata dan rai ka we ka bentaru ka bang akwa pensai hang ni kini ki basong ka mon ka diang ka jonga kidi ki parlok ki bang idon ha ka party UDP nadu snam arjar sipo khatwei terter ka ba nadu ka singi ka basdang ka ba iba HB nong si emali bodon burom jongi balong I minister menta ya ka ba ila decide banyale election kemudian nadu ko to porhi ba ka party UDP kladon pa ar kanhun kawai ka kanhun kade kanhun jomba HB nong si ya ka ba mangingi don bat kawai kanhun kade ka kanhun jomba jisi dengan nang tar da ngi sungthu ba ka jing rung ka jongi ha ka party UDP kelas luang tangka sembol for election ada ki breu itu bekitip yangi baik bangi ngide ki breu jomba abrol Dr. Dan balong noilam tu kapor umi thu ingi kum gibreu UDP nomor bala itu ingi tang kum gibreu jong kandidat kata kadau ngi suthu bakadon ka jinge ka bakrau habangi train ka benta ka bah kamiat hapo ka imlang salang ladangi ki babun ngin sudon tang hak thap nyang jong wei breu nang taru habangi ladon ha ka party ngi sudan ba yapo motrasan ngi klem rung ha ka party kum bangi le menta ngi rung ba hap halau yung jong ba abrol ki breu kitip ba yangi habangi ya chrum seneng ki ong bagita ki degi breu jong ba abrol teladang imi no mentaru ngangai ba isar melba ibalong I state president jo ka party inom dandu kanu ka jing nomar ba in sngo ba kitu ki degi breu jong ba abrol lada kadon ka jing onong ne ka jing du nong ru ka de bet tang jong I ba HB nong se kan nomar ba haga party UDP hi ngilap kamdon kata ka party base apa motrasan dak ba burom ngala bonong ba hadien jong I ba HB nong se la de mile election show te ka party UDP ro motrasan ka hap organized mai nomor ba nadu basdang ka klamdon ka party based organization minister lada jin lada ngi perkhat nang ta jing bet ka jing biang ka jongi ngila bonong bangidang benur ban mi ngi klam perkhat ya kata namar ban sandur kum kinong elam na ka banta ban wanra ya ka jing kelar bat mai ka don kam ya ka por ka bajelan om tang si banai ar banai andai na kata ka daw isim ni senjam ba menta bangin mi no ta ka besuk na ka party klam ka jing ya don daw bat I ngi klam don do kanu ka jing kan tho sneu I ngim don kanu ka daw bat ngi airu ka jing kit bok kirbeng I kum wemeli kum minister hani ka sarkar ka ba menta bayin pandab hok ila ka jong kamram kum ba nakaleng di pai ba jong matrasan konsumsi la ibet ban berset I la arte menta bayin long kum IMLA ki pai ba jong ka Southwest Castle District Maugruan ki bujuai ki jing shekri ha ka basai ba late pisa lamba ka SBI Maugruat branch ki la panpau ya jing sau bitar na ka daw jong jing bambiang ka rukom tre kam jong ki nong tre namar ba ki break ki lawan naru dang step ban wan sei ba tep pisa na ka banta ka jing don kam jong ki la ban kedo ba ka jing bambiang ka rukom tre kam kalong ba ki pai ba ki la nadu dang step hadu ka por la shiteng jan mit ba token number udang poi tang ha u ar pusau Henry ki slip token ki poi
haduk shispa asan pusawai hajrong. Namar kata haduk kapor ban khang ya ka bang ha kapor sabo jijan mit ki nong trei jong ka bang ki klem la ban pendep ya kita ki slip token number baladep ban sim da ki nong wan don kam ha ka bai dei bat ka ne nakaliang jong ki pat ba ki lapan pau ya jing saudiau bat ka jing sau bitar namar don ru ki long ki me ki belajau umat ba ha ba ki lawan ha ka ne ka bang ki don ki jing thu ban lech sei pisa ban lech sim dawai ya ki khon jong ki henry hadu banda de ka por khang kim shim lala satia ban sei yala ka jong ka pisa ka bakila treshitom baro shikata Mudi bisa ngai to dawen alu labu men bisa ni tiam la de klen tau ki ong apsi kata wa iteb dere adu na ta dawen jok to dawen la na kedem marskiti az ene la pisar ya re tadi ong tau me tablem tablem yo so jokan na tablem jot mana ho la ya Tibiari. Mentre ki orang kudu nama mentre ki orang abstrak ada kam tahu sa tep. Tapi orang kita tep macam abnes lah. Cuma dep tong dep tri kam tahu saya terjauh terdalam. Kalau entar lain ni lah persis ni. Bukan masih kian lagi ni. Sekarang kena berjaya bukan aman berat. Tengah itu. ta ka jing sokhya bat nga ngej ba lengba ka lat pathai ku bor ka ba phi bin sa pan priang kan long ru ka wei ka banta ku ma phi rap lem na kam ta ki pan ba jungi jong kan ka dong pathan jungi wei ka long kum ne mo ni barabor habala dehi ki ayom ku mentali ka dai ka ayom Christmas ki babon ki pan ba ki balakan show ki pisah ki bang ki wan sei knang ya ka pisah ka jong ki na kam ta ki jong non kam hayeng ka sem la kai long ha ka baken thit ya ka bam ki ka di la ka long ha ka ban thit ki jan ki nep lam ta ki khon ki ti ki jong ki te hre la dang yo ya ki nong trei jong ka bang ki ba le ha ka ne ka dor kan wara ka jing ban le se kan wara ro ka jing so se ya ki mi ki pa ki ba le se ki don kam ka ban pen thit terpang ka e na kam ta ki khon ki ti bat ki jing don kam ha yang asan ni ngan pau ba ki breu ki ba wan ha ka ne ka bang namar ngi don tang ka ni ka we ka bang ka ba ono ka state bank ngi po mo perwat ki jungi te ka we ro ka jing jong ki pajba nong song snong jong ka district nang mar hang ni ndai tang mangi ki badon hang ka area mamarjan jong ka bang ndai hang ni ki wan ru na tu ki breu ki ban nanong jri nanong lam satu sa mahesh kolas kon jawai bat keleng ka district te la da kalong ka tur sumudor ma phi ki lawan na tu nang tei rangkat ka bai kali ka ba ono lese ki reserve kali san riu hajar ki wan masai pisa nang ni kimyo ki haban yang lain hadu menta ko ma PPE hi lagi jong ki khamat ha ATM ru umdan bisa habang ru hapo ru kalong kumni te kata ngan ong fi bakala longsha ka ka ba la ta sisa ya ka ono ya ki pajba ki bawan ha kane ka bang sngi na kaliang jonga bat ki babun nilai yang lain hang ni hapo bang state bang hang hapo mau perwa ngapan pau ka jing sobitar bat ha ka upor ngapan pau ru kajing isen na mata kilong kemi na mata kirangba na mata ki kantai ki balaya yang lain baro sismi ha kanega state bank mau kurwat nai ka penlengo yang i kalong bakat hadu kanega por mental kan baje la jandon arsitek laisiteng unombar token hadu menta udang dei nomor arfusau mudur nga ngayo utuken nomor ubasis pak khat ar te habangi persang man kali balai bah hadu kat ne ki ong bangi ngil ya tresitom ya kai haba pita pensonong rim tang utuken nang bar udang dei nomor ba arfusau kane ka penpau ya ka jing bom khan snap jong ki nong trei ki ba trei hapo nyong ne ka bang na kam ta ki pajba jong i jong ka ne ka dong ka thain mo perwat ngan ong ne ka basai bang so thu men ne ngai i don wi long kimi ba layam ro ha ka ne ka jaka namar le se imut ban le chim dawain imut ban le shanon re ka dei ka jing nong kam pisa ba isawan ha ka ne ka bang ban wan sai pisa dan rei habang ka persang man kren hang tepo kauntaru ki penpau ban ki tin khamakor ki penpau ban ki tin bakran he ki penlong yangi ki pajba badia ngaru bangan so bitar ha kan kasni ngaru na kaleng jonga hot namar ku mu breu ngi don kam ya ka ban sei la ya ka ban tap pisa te menta kasni ngi tu fi na kaleng jonga ngaru ngadon kam orjen ban tap pisa nam tau khun jonga ubadon hapo bangalore u ap yang am ta hapo college bangan pen tap pisa nam ta jong u te ngala kerpat kerpang dalong kepala subhase ban yarap lem namar ba
ukun udon Sabar State bat udon kam kerki ban thap ya kapsah hapo ka college jong u dan rai nak yang kini pade kikran bahe ki base bat halor ne token hanya persamaan ap tan hadu mental lai siteng utoken uklem ke ume sa tu ar fosau hadu mentah tede halor ka tanong rem ngalalit kerpat hang tai tan rai dalai jang tai pade ki persang ban ong ba oh kalong kumne kalong kum tai ki duna staff kini tai ngim tep ki duna staff ne film duna staff rai ngi lawan na laki jong isnong ese kinong kibayawan sai pisah hang ne kibayang ha ATM rom don pisah ban tap ban transfer na cha ATM ro gamlong ban kerpat nang ni na poro kim tre thì cái này ketika jing ban ngon oh hang ni bahkan ni ki nong trei jong kenika state bank mau kerwat ke jungi menta kilale mon kilale bahe siapa pelat namta ki pajba jongi hang ne po mau kerwat kan ni kapen pau ba ki ibeng ye ki pajba jongi hang ne po kadong kathan hang ne po mau kerwat ndai tang yang tan rei ngangai ba barok kini ki pajba ki bewan hang ne kasni kilia knyum kilia pen pau ilala jong jing te nga keren hang ne namta barok ki pajba jong kadong kathan bat ngaken tu ya kibor bahalor jong ka State Bank of India bat kum I know it's our private property. Private property the civil like gaji. Lain gitu geluti na. Một situ. Situ sana ni. Tapi wah bersa yang sama ni, wah dapat ke mariang itu wa ke berunang. Ini tak jadi. Wah tu wah so sandali senong am sudong ni mariang monok jeb ni. Menta kasngi kipat ba jong ka thai natyang ilaka hapo ka jengalam jong ka seng ka ilaka natyang coordinate committee ENCC kila bekrat ye kikali ka juai municipal ki balatmu ban bred nyut ha ka jaka ka badon ha ka shnong that musem West Jante Hills kini kikali ka municipal kilawan rangkat ki bor pulet Henry kipat ba ki badon ha ka te ka jaka Kimshem la ailat yakini ki kali ban bread ikinyut hakate ka jaka bat kila penpai kala ya kite ki kali na ka jaka ka bakilawan la ban pen kin mau bahakane ka committee layas nrop lang nadu ka seng KSU Modup Natyang Unit FKJJP Natyang Unit HNYF Natyang Circle MPUF Natyang Circle JSM Natyang Circle lembat kinong shnong ka kdo kule that musem nongkro bat ki wepan kishnong ba marjan kite ki jaka da ka wei ki jingmot ki la penlong ya ka meeting ka balangkot ban persha jor ya ka te ka jingwan bret nyot na ka juai municipal ha ka te ka jaka kani ka jingle jong ka juai municipal kala ka ta jor ka kot ka khia ki umbam umdi ya kal air coach badi ki jaka penthor ka te ka jaka ong u president ka HNYF West Jante Zone uba HW Sutong Myo ai daga met go chai go khia la tia ai hajong spa la mentoi gi dan dei daw gi ustad ju ong gi hell is well gamut ga jingko jingkia ga jing ka chai ka kia man go ga spa ba yo wi pu bru ni ba la do la jinjare ka jinjar le ha perdi chai kia myap i re borobor ju chem jing e ga yung ga sam ju chem jinjare to ik ju istom dan dei daw upacha ju ri ga ni municipal knang wa sachisen yo ai ga ga air go ko chilen ter jing in bi kon ifti yong i da du ni tenam khujat eu belagi jing sup eu ipi de chai de kia hejo ipor le yo roy purum pare na ipor sipor kamjo le ikble ipi Christmas musuk ipi ne ba Christmas jan go poi do jisni asni rani kamjo le usnam tume yusuk euro kuble sibon kuble jan go Mungkin masih aku berdep display termanu mulai meeting kamjo le ibichnong ru per na do play hat musem nongkro di weblang kamjo le isin balang yongga FKJJP DSU JSM MPUF HNF da yigi en mentalang hinipor ngamyo ikitin plam risbon mesnya kita MU dep plam le bat bodau plam le nang chi tu ti ngrai kam ikitin kuble don mesnya mat ko wi don hi ni ka meeting mo depan man hi ilaman go kian le cara meeting go jing perkat yong i yo penman meeting to do ni daw yo cha ya ka municipal juai olai no jep chini ni daw wa hadin ur dap jing tho i kap tu kat isni yo jing tho yong i mem prekam ni bansi hap no le dikam nang yo man kam ke jing percha tegeni nang man ne ko ke jing stang boy ni sen ni mat nang bun jing percha ni jing ile rap teng tahap yuk sok tilang
do pi la year pi do ila year ta ke jing ni wan ra oi jing job kui ke phang kau di ui pi mat ke jing ta jur orde batai di orde kelam la jing ta jur ke ni ga kom no jet pi ye ke mei mariang yong i kam ju le em ke ga afek ni waman em jing ma di wa haden ko ni mat leader ibu si nasib itu pina nongso hamisen nartiang kdo kuli leader itu wong di temon chat pina ong lagi dilekat nungut berdep ya astalna kan nungut yo diam dan bak ni tak jura ko yiga kot ketia leader itu chat pina chat mana ong bagi lekat nungut berdep ya lekat nungut yo ya astalna temon bon yu kujut bon purna yiga ni tok tin purna pan kat ni wm ini kat tu berdep ya klam erja ko tang le biang yi gini jing no chep warok de plat go galawe ke petin yong ti yepi ta orir ko hadin habot gi kon ki yong ti galawe yong ito man go se ha tu kata kamar ti piu to ko chnong nartiang le ni ge ilka yong nartiang man go ka thau tourist place on kya le ni ka thau jngok kai perthe yong khasi thau pachke the UP mondir thau ge warap yuk ngat nang chelai nang yo giler ku khoj wa suba henry lejia wan ra gi gini tang hai ni telang tang hai ni dep ni telang hai por diur kata ge hem po de ge tai hai ni lai no ton ba kani sorok le UP si go lai er keri kani penyu hiu to ngat ba go khiao ja yong nga yong ti ke jing chim kya ge yong i de jing siao thu lang i de jing yet teli lang i de jing yeren pi lang i yo khang percaya ga sisen don mha mem wanra usnya bha lani MLA lani ke sarkar i di kerja development kau igi nutrok to kami supen bahari to pong wanra di jeklia jeklai kadu ite don hi kenten yo like yu chimi for mandawan tu kerino jeb beju jing mut beju jing teli lang i yo be gi sendon but sewi le kamu jing kerpat boy ni sen pukur ko do kami nang hap ia continue di niskemat yo ia cim bentalang hite for publish bon kam gijing penput ye for wo pelai pi for kotor yang pi ye kapateng kalau we yang i publish bon do ite don hitin ka nyau trip youth council lailing do circle haka khat pratari uno pra araja arhuwe kalayo ban rakhe ya ka soso tham de bat penlong ya ka marathon ka bashi 5 kilometers ya ki shinrang bat pra kilometers ya ki kinthai na do kapor pra bje step Hadian kata haka por shipau baje kala sedang yaga program ban kinmau buram ya kesngiya ba prapuwe umlung susutam haka balapan ya ye kejingelang da usamla wanda penkemen marwen president HYC Lailendo Circle shwab sedang ye kejingelang la yo ye kejingdwai na usamla Presland Roy Tongni assistant general secretary HYC Lailendo Circle Layo ye kejingkren now General Secretary ke HYC Laileng do Circle u samla Wilbert Sun khasimle ubala penken mau bala khayo susutham hagasnem khat praspa anyo phulai ha sai sopen sora but ula tho shibon ki kon ban no senyang shaka jai bin riu kum ka kot duta raksiar kejingkala khasi ye ka power u esom kisngi barim u henyo trap bat kiwe habakren kum kongsan hakane keski nakaliang u samla lumlang khasimle President ke HYC West Coast Hill District ulakit bokit riang ya ka HYC Laileng do Circle bakan nang kiu shaprang hakikam but ai kubleiru ya baro kituki balawan manishimanta haka marathon ya ki bala job but ki bom job ru kumjo haka digesngi la samru ya ki khusnam shakinong job haka marathon kata haka ba 10 kilometers na ka benta kishin rang kinong job kilong udonbor kharbani banangkong udonbok lang shangoi baar upai lang rangai balai Nangta ki kinthei haka marathon ba 5 kilometers ka Rebecca Jindiang banangkong ka kong Tiana Nongse baar. La samye kitiki kusnam bat ke song pisa da usamla lumlang khas imle President bat samla wante bok lengdo General Secretary HYC West Coast Hill District. Yiging tebe jing shai habre ke pule puthi. Bat dai tang haka snam khat ndai pa san. Watla ka bas ngau pala ka nei jong ni rurong ba. Watla ula Kenjo syaka arta kapa absan senam kapa sarkar hagiti kipor kanom syasyu sarkar pareng ba kindang peteng ye kindang yo kam sarkar enda dap absan senam kenrei undi orang ba ula yo ye kam sarkar ha kapa ulalong uno hikai Shillong Government High School
hak ta kapor ka jing ya lenti ke jong kum usyakri ula le shibun ki bat enda ula rung ha ka kampule ula don ke jing sngau ban puli ki ju si ki ju ki kot bar kum ju ru ong wat ki khna skul ru ki don ke jing sngau nomor ka jing puli ki ju ula perkhat ula le were ki rurang ba jong ka than hak tu kapor ki rurang ba shilong ki parakhasi ki badon ka mai rang ba bal ulawer bayang ini perkat ban sandur ya kathok katar namar gilalong kiju sikiju kikat nadu kipor kepeladep hadu mentah bat om don menu basngap ya kata ke bau ulaong bat kebasngap tenak long endo la syong perkat marwei kalawan kesan perkat hau bobu sosotam lanai mulung sosotam ban le no hi kata ke ketin ban le no hi kalarung hake jeng mut jeng perkat ke jeng bat ula perkat kumno bangan le nga une kebangadang duna ke jeng pule wat kiwe ke belatam ke jeng pule rekim semlala ban le ya kene benta bar udai nang ta ula sedang ban perkat bat sandur bat dei nakan ne ke benta ula wer ya kiwe kim semla pai kmat bar ula ong hake jeng thok puntri jeng dui teraksiar marwei ngalong haklau latang marwei ngami kijing perkat bakrau hapo jonga kike namar ka jing don jong kiru rong ba kim semla pai khmat lem nam ta kathok katar reu melung so satham uyeng marwei ban pen khat rang ba ya kane ka benta ula persyang ban tho ba ula tho ning kong ya ka power jong isop da pa translate nagak tin no wei syakak tin khasi rengkat ka ba ula bu ya kitin syong sabai ki jing sneng ha kane ka power jong isop ha ka snam khat khandais ba arpusan kajing ya nanti ke jong barkum ju ula penmi ya ka dui teraksiar hagas nam khat khandais pa lai pun reu ula penmi ya ka dui teraksiar de hang ni seu thu bakala urlong ke ke ba ule naman ta ka ri ba jai pen reu bar ula bu ya kini kintin dui teraksiar la phirit bor la phitlot jar jar phidei baniam ban ong ba phim la kot syaka kerdan berkanam de na kini kilinti ya ke jong bar ula bu yang ningkintin bar kilalong sisya kijing penki bensem wat hagini kipor kibangingi umbulong sosotam ula yoi bagajak benreu kat nang mi kipor kajing teneng ya ki wepat kijak benreu kalalong hadu kata-kata bar ula yoi ru bagi breu ki kam it ya kastai dong kinong wei ban ya griti dustur kajongihi dai nak takadau bobu mulung sosotam usakren ya kini kintin namar uyoi ya kata benta bat umulu susam uloong jing syai ngiwat saudong perthai jing syai kari ngimtip dai nak kata kadau ulo penmi ya kini kintin kibalong sisya ki jing penki ya ki mensem jong ikun samla hadu menta bakumno ngila bantengkai ya gariti dustur lejong kani jing kren jong susatam kalau ai mensem sibun yang i kum kun sama bat hagajing ke hagajing ya nanti ke jeng ke sngi ke jeng long samla bat bun ki samla hadu kini ki sngi ru ngidon ka benta ka bang ngimtip bakari bagajai menreu kan poi sya ngim ju perkat ba ayu bangin le nam takari bagajai menreu dan ki samla ki baong menta ayu le rung sang malang rai kim su thu ya ke jeng kodor kajing tray ka imlang salang kajing tray ki sang sama sinong kajing tray ki nu benta kadai ban kentiu nom takari bijak penreu ka jongi hang ni po meglea hari kini ke Switzerland pat kadai ka wina ki jaka bo jungok kai ka ba kibru kinang ban penon kam kumno ki ban petray kam petray hok ya ka ka ba ki don ha ka ba ki kendu ba ki kamarian ka ba ki kendu bar ngas ngau ban ong kinong Switzerland kidai kibru ku bastat tam ha ku perthai ha ku bakisnai ku baje titan kadai ku baje ku barem dor tam ka bak perthai ladang itet kemud ki song daki klur kidon daki lak ki bak ki panon kam bali ki nong Switzerland ki snai ku baje kitep ka gadau kidong Switzerland ki snai ku baje namar ba kimdon ye kilenti ha ku por bo mishwa kimdon ye kilenti ya kemudian ia jaka ke bobiang bania nanti kumta ka sitom ki ba kin supply ki mar ke mata te ban pensuk ye ki sina ano da ka baji ka kena ka badai ke barit
tilada ki kai nakawai ke jaka syakawai ke jaka tang mankit hakapla kamut ba kelasuk kata akadai galat kabagi perkhat ngasngau man ong ngi wei pu wei kum gistamla jong ka jaj ban riu ngi dei ban perkhat kumno bangin le na bata kari ba ka jaj ban riu ka jongi ladang ngi nginang long mrau ladang ngi perkhat ya kasuk hakawai ka puar ngin salong mrau tengas kau ban ong ba kajing sekri ya kajaj ban riu kam dei to bang ha bang itre sang balang rei ki jing sekri jaj ban riu kadai nadu kadonut nadu ki kam ki jam kabak ngim alat nyau nong wei bawan tu klar palat ya ka hok ka jongi masuk ban ong ba ngi nga katanrai ka jongi ngiwan na mo kurwat masuk ban ong ba kadai ko wei na ki jaka ka ba msiso akitu ki por ki temen ki jongi iwan poi hang ni ngasngoban aingu ya ki teman ki jongi baleng ba ki wan poi sini ki dei ki beri ku bateri sitom hakarep karyang bat haduk menta ngilong kumne kum mangi dei lang ba ka jing tre sitom jongki ngasngau ba ong ba kini ki dei ki nuksa ki babha kum ka jeri berkajai benriu ka jongi tinga ong ya fi kum ki sipai lani ki pai ba jong dei ka dong athan tre sitom ha ka dei karep karyang kentiu ya karep karyang ban ngaso ban ong baw samla lumlang ru dei wei na ki nong trei ha kabdei ba karep karyang ye kayu bat bo bat thong ya ki gardan ba per ya ki nong bot nong rap bakerpan jong kuan jome u Jesu Christ daga bor bagai tia du masim akoi kenang ba mendop pen longkur lengdo yau pai ba jong me Ki reung it jong ka balangka theling na keleng ki parish jong ka khasi jaintia kila to sha ka mas pen kencang leng do soblei ya udikon job perto menta ke sngi ublei da most reverend Victor Lengdo DD Archbishop jong ka jalanyam ba Shillong ha ka yeng mani u Joseph Bakho ha so menting cathedral parish jowai ban ubadei ru uleng do ubaneng kong na ka te ka shnong ha ka ne ka mas pen kencang leng do lawan bane don lang kumju nadu kementri jong ka sarkar jala ki bagentup ya umentri ki kampo yeng bat ka puli puthi uma lakmen ramboi nangta uma snyau bahalang dhar umentri badai pe ya ka commerce and industries and tourism UMLA ka Jowai constituency uma wailat miki shila ki MDC bat ki wei de haba phai khin yat chapan ka jingya lenti udikan job perto udei ukon ba jong uma Paulus dekhar bat ka kong Yulinda perto na peding hinring ut shipara lakha yu ha ka shnong Somenting West Giant Hill district ha ka khat san trik uno pra khat kandai spa pra phukandai nado bu dangren ulalong ubetre shitom panyara bhala yeng lasem harangkat ke jingpuli puthi ulapende be ka class 10 na Marian Hills Higher Secondary School Jowai House nem arja khandai nangta ulale puli Hasin Xavier Minor Seminary Upper Shillong hadu ka class 12 house nem araja khadway lapha yu Sinai Spirituality Center Guwahati ulale sha Morning Star Regional Seminary Kolkata West Bengal banpule yaka philosophy but BA house nem araja khadar hadu araja kharsan ya udikon job lapha sha Joseph Nadini Seminary Umulong nakabenta ka Regency ka arts nem how araja kharsan hadu araja khanyo house nem arja khan nyo hadu arja khan pra lapha pan sha Barato parish nadu usnem arja khan pra hadu arja arfwe lapha yu ha Orient Theological College Shillong banpule ka theology but lapan kentang dikon yu ha ka arf san trigu naitung arja arfwe hapo ka Orient Theological College hi rangkat bat ka tukat ningut ki brother nangta lapha yu sha Sutanga parish East Giant Hill district nakabenta ka Diaconate ministry but lapan kentang lengdo so blai menta ka sngi ka khat khandai tri uno opera arja arfwe hadin kini ka mas pen kentang lengdo hakapor
no phai sngi kaladon sakajingya procession Eucharist keleng kashnong so menting bala shimmenta da ki riungwe jonga balang Catholic nadu kinong elam nyam ki khenarin ki samla ki riurang ba shinrang bat kan theiru kumjo Uday balong ba kuat ko buleng do bala penkentang na kabanda ka kam kuat kam kentang bal penkerpang da ka balang ko ba kitab Deuteronomy Sipau Prad Kumda Ublay jaladi ulajit kerpang ya kiling do Badla penkuat pensuba ya ki Hapeneng na peneng ki paiba babon Na kabenta ka kam kentang Kubalong kitab jingken pran riu Uling do unyai persyang balong bakuat Na kabenta utrai ublay Linda baye tolong ki bakuat Bacanya ha ublay Ublay wala kot ikiling do balong ki bakuat Kubong siti ben kong jang Petrus iway khatsan da ka jing kuat bau pendan kam menai ka jing lenium wai subha upa jong blay badda ka dai ka jing ai subha tam ya upa jong blay lumba ka jing em ka bakuat u Petrus bakuat rolong ka nuksa bayai penken mau iki padba baro balong ka nuksa jo ka jing em kuat ya ki briu baro siti jong Petrus banin kong ar khara uleng do niam baka jiem ka ba man la ka sungi uleng do de ban ye ya kayu kres bakot ka de ka lan ban wan ra ya ka jing ye ya blay bar ka jing ai ma ya ki wei uleng do de ban long ban ka men sim ban yai ne ka jing dwai berbor ka lat ban yai sno ho blay jisuang klam manga pinamla ban yai ne pinamla ban jo Namar katau de ban duai man la kasngi uling do de ban ye ya ka kten jo blay namar ka kten jo blay ka long badan bortam balang ba ka kten jo blay unyai pen kala ya la de ban ikiwai uling do de ban long ubas bun sim ya baro ban samlam ya ka kten jo blay ka jing hikai ikiwai ba ka jing trang ya ka jing bha barbor Uling do day balong ba kloy ban shashkor ya ki badon kam ki badok ki barli rangli ki batlot ki paswai ki bapang ba basistom uling do day balong ba yai trailang ba ki pajba namar balai uling do uday banle ekasur jong pajba uling do day ban brom ya ki wei ki ba pedon kam ya ki sab ki pang ban ailam ya ki wei Uling do de bandan beli balong sakri kat kum ka jingla acu kum ka dodot jong trai jisu uling usan ya kanuksa jo kamaria kalalong kanuksa ka jing snauret banirap irap lamik tu badan kam kalalek banirap bencungo ya kalisebet takadau kamaria nadu kalong hoot yo beli kalalong kanuksa jo ka jing snauret kanuksa jo ka jingek kanuksa jo ka jingbha Dongin perkebot ya kanuksa jongka ka jing sloret joka maria ka dikalan ban kentiu ya ka nanu kata por ka maria long baro ki jaj pedrio pertai sakot ya ka balakarku mangi barang ila duai ya ka maria ka kemi jo ublei ka badap ka jeng ka balakarku do namar katangin penkre ya ka sikha jo utrai Yesu bagi long berbor ki basuret ki batrai shitom ki banyet dagik ti badaki kam bagasim kan ikalat mo bat kublay pi iway pa iway ga Christmas besok namakala hajan setang sausngi kan mau haka Christmas kadai ka por le brom ya ka sikha jong Jisu hoi ka jing le brom jeng ya ka sikha jong Jisu mda thei than da ka bam kadi hosibenta jo kata Mdadai tan karyam ka baik kam dan betai ai ka sikha jo Jisu kada ka ba lekmen le subha Henry dei bandan yo Jisu ha ka Christmas wat le buram Christmas klam ublay klam Jisu de bandan yo Jisu ai la yo Jisu bat kha haki ngisem jopi hakadano jopi kada la juang ladau Jisu lakha ngile buram chia char sindru Hende ladaom kha ki donot changi ga jingle Christmas changi galong le noi
Nama kata prabangai biik baro. Ai bagani Christmas ke Bandungan stak kendiak singi pelong yang kasih kaju terai Jesu bandon Jesu hakai kasam hakidano jongpi. Ublay ke kukada yang ibar pada nang kumjoro ke media balawan ring ikan yang kasur jangi minta kasih ublay ke kuah yang iway pa iway. Anyero yang Yesus Kristus. Uba Alfon Bird Kasintiu, General Secretary ka Hills Farmers Union, Central Body ha ka jingkren jong o, ha ka program jingemir jingmut bat kinong rem, bala penlong hayeng dorbar hall, jong ga shinong rang blang, so senyang, Southwest Khas Hill District, ula penkin mau, baga jingdon jong kinong rem, hapo jong ke jela Megalia, pakentup ru ya ga Garu Hills, kidon hadu shilak tam, tang kinong rem, Henry ka basngau si ipan kalong, bakat syabapai, kilap pat syam tang ki jing sudah. Ulaong baka jing ya kenduk jing jongki kalong, nadu tenrai, la kalong ha ke kendau, baki rem ki po, umok keu, kawait, ki kriya, ki syang, ha ke ban pentelun ya ke kamrem. Bat om tang kata, Henry ki maru ya ke jing nadu usambai, ke sebo, badwat hadu ke yau ke hadru. Namar kata kum kinong rep, kenang bikin tip ya ke jingdu nong, ni ke jingyo nong, ha ke bapen telun ya ke kam, kabadon kam kalong bagi di ban bu jing kain tik patik, man la ke sengi. Ha ke ni ke sengi, la yo ru ya ke jingkeren aimen sim, na ke bentai kinong rep, jongga tain rang blang, da o presiden, HFU Central Body uba Komanda Shang Pliang. Ia ke jingye lang lapan ya da uba John Gilbert Marwain, la yo ru ya ke jingkeren pediang, sobha na usada shnong jong ke rang blang, so senyang, uba Yesterland khar, bat ia ke jingkren kublai na ba Anthony yau pniau. Mata pila perkat ke sami ke solution ke. Rela da pim perkat ke ekonomi kan ke jubat ke kata ma. Perkat ke. Kumno ngan le. Kumno sisya kan pniau nong karep keriang junga ke sami ke tutin oris nyang oris yar. Oh repri hodam oh rap no do brokoli. Oh rap no do muli ba ibang bhashane. Organik. Kata ko ikan tiyan ko best palat te. Tinggal ayo nong sorang ni beli organik tu dia kini te. Nak ikan dawi kini. Opi. Ai dawai. Namar kibrium ta kilong conscious kilong concern bahaya ka ko kiat te. Bun ubriu ya bam ni jur ki chap ai dawai yo pan kan sar yo pang yo lai ko jai. Dia mentau nong sor nong syarat tan nong kin prastu tan mo ta ko ong man organik. Te benong kini dikai salaban ni dikai selain kerak te. Hai kador kamu pinyo arsya kador. Kidon kinong pet kinong kmi. Ngidon kam ka social life. Ngidon kam shibun ki iban yatai. Hakolong ying don ki kmi ki pa. Hapo ka shnong kidon ki sordar. Hapo ka hima kidon ki sim. Hapo ka district kidon kinong sensyar. Ki bapet ki office baper hapo ka jila ki don ni ka sorkar hapo ka jila ki don ki nong rep hapo ka jila ki don ki nong hikai hapo ka jila ki don ki kontraktor hapo ka jila ki don ki nong trei sorkar public servant ki ong ki nong sekri pajba bat bun ki ai hilfa mayunian paling ngidon ka PG Group ka bangin bafin sam menta ka PG Group kamla aban tho ya ka memorandum show chief minister kadi ka PG Group ka bangin ajing rap em kimla aban tho we demand this that no chief minister PG as a group pietre pie kamai pie ji yo jing rap itu Hill Farmer Union kala aban tho ka city ushu prime minister ro kata kadi ka jing perde nang ba ka Hill Farmer Union kala aban her ki city keleng Show no repiji pada kedai kawai si benta nak benta begini yo ya kaban ya trei ya kata itu ngisu dan bak bah kedai ka mau keluar kedai ka Hill Farmer Union kepada kami ban form ini PPG ngipet benta lai teli ki blok ya ka mau keluar ya ka ranikor bar ka mau sunram ya ki wi ki blok ki pet da ki wi ki NGO ya ka mau sunram pada ka hap hapo ka jimpet ke jeni bat ya ka mau keluar bar ya ka ranikor ya ngisu kemen kum i Mary ngasul tenat mentar hukum keren ti lah sul syirkai lah kamla ti nga ti nek alak pe mo warnung ya lut mo Christmas kade ti kade Christmas ke tempat bang bania ti jeng Christmas no la ne ban tin no ka Samsung ka ba kamstai to nang ne shikmat next camp bang ba ka jing don ngini ki samla kan long ka jing pen kersiu thia kan long ka jing namta jungi kinore ngani tu ipi ngasul kemen ka wei hapo ka jing alam jungi ku kinoi alam ju ka Hill Farmer Union wat ka sarkar mentar kelas dang
las lang pej baru arteli ki khmat sekinong ra barang pej siliang long ki pej kumne tang ba somewhere somehow kila kham kumne tiga sukumen kan dia kata bat ga bangej skam badang ne khmat ngiru ngim juya banya ko ngam pajui yang ngi bengin kunto yo minister la ne ke sarkar ya kena ka badai ban le ban kunto ni haban kunto tere hadu menta ni persang banyak tei ke banyak keren banyak khana la dadang long ti keren ke ada pim sengap syu te ngiru ngi ami do song thau ne yu tang batang ko ke mun ke jing teli PPD ke jing teli kelong bakong san hadu kata-kata dalam dama pi kum kinong rap pi teli kadai ka sisial ka kadar ka pa pi penlong pi penman ne kata lada kum kinong rap ngidon kam ya kano ka sukar ka lebe lada ngi teli menta mudur lada ngi kum kinong rap ngimi da ke jing teli silak ngot lo bengilek hamana pulo ban ya long meeting ban ni pan ni ka government wanra no ya ka agriculture policy to kan ngai nem ngai ke sukar dangi mi silak mo naman pulo to kam ngai jan kumta kan tapi langsung tuam ta kabor jing teli keempat judon kata ka sistem bantha kumi kong meri ban ai jingkran kum tu kani ka fokus kani ka project ta kata ki pha shane ka sistem juga government ka fail kami simya pha ya ki officer man ka sini na bo agriculture na po horticulture na po fishery na po veterinary ban ni kenduk kum ne man ka sini kata ro kani ka way ka gap kamut kaya jingai ba iya muklam ya tengku shano ro pet yang ni klam ya tengku shano ro ka sistem kambiang na lori yang ngiru ngim dontan ya kata ka jabing ka bangin smutu kum kinam rap ba pleng kini ki pet na mata joni ladang ong lelei badai ma phi ba itu lo pikitu ginong trei sarkar hapo mau kurat ang tali pin salungongan Tipma menta kasih itu kan dia penrir. Dei ma phi te basi tu lo. Phi mud ukonan sang ma unio ban syong hatu kali sau kam dei ma phi. Ma phi ba pen thiet ika kali. Dei ma phi ba pen snai tu kaying. Dei ma phi ki pai ba. Contribute ban snai ki surok. Ki dei tang kinong pen pai pen kemi. Teka jingmut gejunga tolong ba. Phim dei ban le rai. Balik kendu iki officer ki bapet ya phi ken kata ka digi jingmut ka mamut ban ong ken bakidon ki veterinary officer kidon ki agriculture officer kidon ki fishery officer ba phin le kendu lane wat ban khot hang nero bakin wan ban pen ban dai ken kata ka digi jingmut junga ngam ong jaj ba phi sing tulok ma phi le he ya ki den rei tangkat ban biang kat ban biang Telarangan syai nuksa bapi kenang pin sengutu bab kumno bapi siu tulok dan baju senaying baru kau senaying dai pidon kamu ban senaying narot dan kam kasih men dan kam apa pitit semen tinarot pisiu ya kata tax ya kata khajna kan sengutu na ketuga khajna kapoi syaka sokar ban pentelun iki kam na mentaban siu tulok iki nong trei nakamtaban repair ki yang kisem nakamtaban sam syakatuka department ban pembiang kita wai dasin kumta ban siu tu labat kumta ter ndai tang mapi bar ki pajba jong kari India ki contribute ya kene ka tax prime minister Narendra Modi ro ndai ba print hiya ka machine ban krim pisa usim na ki pajba ke penlum pelang usah penya ke nya ka pisa na ta kadau ki ong ba ki dei ki syakri pajba ke education department kapan pensiuna ki building kapan ai tulok ki no hikai kapan ai jingbam ye ki di kena school lomba ki school SSA kumta ter habang ipai si ki department ka kuat ke kia kidon ki doktor kidon ki minister kidon ki PhD kidon ki CHC panishim dawai kumta ter dengan paino hagarep karya habangi kum kinong rap wat mudur bangim don kinong pai kinong kemi dangi ngim jutip ya kata dangi tip rung isu tip dan rai ban ong ban yakran tempoi sono ro kata syua pia pak sutu ngini yakran iki la da pimpas ngutu ya kata ka ba te pia bas ngutu syua PPD ki kinong rap don am ki papet ba kemi yangi ki don shibun kinong pai do kemi ya pi ya kino hikai kedo bari ya ke school don tangga education department ya ki kena school don tangga education department ke banpet
kat bayu nung rep kibun ki syakri jong pi kibun ki nong sumar nong pet ya pi kibun ki ban yarap ya pi ngim tiup don nang ya thu yang kata ladang ngalali school tengah lasung thu hi manu malak tanai ladang ngampule lelei ngasulong bet marwai kum miau hapot pe ngam tiup mano bapet iki nong rep kadon shwa kata ke horticulture ban le iu ta ke horticulture ban ya thung sentiu ban ya repso ban ya thung pan bat kum ta ter don samano don sa ka agriculture kale iu tu ke agriculture kaban pet iki nong rep keba kaban pet iki nong thung riu hadem kadon sa ke ai are don sa ka soil room ban pet ya ke khndo ya ka sia ban pet ban care lese bang yo ya ke kawa kadon sa ke irrigation ngipun poi siki jagaret ki jongi kadon sa ka veterinary are ka taru ka pet yo no rap mo plan kumno ban sumar ni kisniang ki jongi lo ki pang ki sitom kumno ban ai dawai kumno ban inject kumla batai do balfan ka taru ngintip pitharai ba doktor unle ayo hang tu hapo veterinary ki officer ki le ayo veterinary officer la pimiari jingri mapi da khang talano ro lalong kamun toy bani bu ya ke veterinary office la da hamo kurat ki mirat amun kumut kim ri jingri le ayo kamun toy kadon sakai are don sa fishery department ro la bun palat kini kinong pet yangi kinong rep kejongi badai tang kasur badai tang kejung yeteli kabangila ban weng ya kejung kejong nong rep ban akwaru ban bu ya kene kekentin abang ilet cikejakan kendong badong badai tang kejing nang jing start kabala ban weng ya kejing duk kejong kilong yen mong sem aksinong kejong ni tang de kini kekentin ke bakendiat kit bok riang ya ke unit hamtam ha ka jingelam ka jong ba jon anang ye keren ba koman ngaong ba isu komen hadu kata-kata ba jon udang samla henry lodan ka mensim ulala penora yo minister jong ka support ba jong karap karyang ha ka sinong rang belang te kum yung dio samla ngini balai ka jing takti ngin namla pan kiu klem dang yo training adam dan bukan hikai te nginum ayu nga ba koman ngidan kisnong je bangilet ni hikai kinong rap ban sai kejat swa bakin tia bat bakin marsin ki kini bencut benya aduh kata tinamar kata kadau manong IV taka jingdon juga units aman lagi senong aman lagi dong gila ban yarap ya kinong rap lagi babun kiliang ya kinong rap gidon kam ya kamen sim juga jinglong skor men sim ada kum kinong yelam ni ladang ilong duki rom long rap kinong rap tang su duki sisi nong rap no manchu rap si junam no tinamar kata kadau da kamen sim juga jing iet da kami sim da gajing sungur betel di kinong rap bakin long ki lawai nga kwa bagi kun ki kti ki jongi ki kun samla jongi kim dei ban mi nasional henry ki kun samla jongi aba kindali cha sor kitam sulik pulie kim kwa su banwan ki kisnong ki jongi balai mar bam dan pisa henry ki don ki kun samla ki basti sha maulunong ki la pulie sha shillong ki la pulie sha kolkata ki pulie sha bangalore henry da pulie ki wan mansna homestay hapo shnong bat ikamai ikaji namar belai bakadon kapisa kapami na kasunong katawa jong ngiyo sngo ba ndi tang ha karang plang ngiyo sngo hani kiwi ki zakaru ba sha 8 kilo sha khnyat kilo te kam tam bi biskat ma min pang la ong la le cha lum ban khet yo ta biskat de ko dos phot ka da la poi hang tu ba ti pa de ka no si tang karu ya atang karu ya te ban wengi kata ka jing 8 kilo le ban wengi kata ka jing sha khnyat dor ki nong rap ni kum capacity development ni wan ban bangin yarap bat kam tam ba ka health farmer union kan yarap tingin dan tak ki 3 days ma ki nong wan chimi kita ki bar ki jong pi ki ban te lok ba ka sorka te baling ni ang ban te lok ba ka sorka na ma nang ba kan yarap ya pisya ban sha 8 kilo mat nga shi yo snow ba shubu da de shubu ka ubiskat piyo akti la jom santin ka hab ai bai kali ban pentunai kata ru ba pinyo akti la jom shubu ka ni la dan lupa kita ki nong wan the na pisya Dala dan lupa kita kinong wan hit na pisya kala pensupat yang kinong rap. Pat menta ba ni kinong rap bangin long tang kinong rap ndre bangin long snat kinong khai. Te shubu menta pilawan kum ke grup dai. La shubu la dan a pungut ke hata ke grup. Pilek kum na piladan kin kata ka po.
Menta pidan Norway, tapi wan tang so government office ru pina pancing yarap. Kanu ke jing yarap am pinam la te. Nginum itu rai pi. Namar ha kita ki form la certified do BDO but u district project manager. Kamu cuba ngamen tangan pancing yarap ngan nga di ikong Mary ngawan pancing yarap. Napi ke sorkar bangga dan kam ban ngan penhe ya kata ka keper jong biskot dan di bangan penkut ya kata ka kebri jong usamparan. Ti bale iyo nginum la marwe. Ti cuba mentangan led mangapan ngawan na yaman lang group producer group nyapan jing yarap ba ngakwa benlek kita ke sorkar ka itu bat ka kloy ken ban yarap tumi kita. Ti mentapan kum kata ka jing yarap kindan ma dapila ada pendap iki form kandan sa ko ipat ka kata ka form ka ba pinhaban dangila ada certify lan dan itu min sa phone biang efi ba pinlik play bank account dala ada play ka bank account ngimtip lanu ka sorkar kan pa ki jingarap ti bun ngi kinong rap ni don kap ni ka jingarap deh tika ka sorkar ka kloy habat dang ben ha kan ni rungi dang shidap ban ai jingarap yaki babun ki group bat kin haban pendan kampan Shibenta ban pen kemen bat pen sautanat eki kelung kena jong ka thai nongpo shua ka jing pdiang borom ya ka jingwan nong breu jong utrai jisu na kaliang jong ka tna childline nongpo kala penlong ya ka jing rakhe ya ka pre Christmas hapo ka dong shangling ka bodon marjan bat ka Shantivan Leprosy Center hakas ngi sejain hakani ke jing rakhe uba balajet rani MDC ka nongpo ulalong kumu kongsan bat lai don langru ikong Ivan Chisha Marpna Center Coordinator jongka childline nongpo bat kinoyelam jongka shnong shanling hakani ke sngi nakaliang ka childline nongpo kabari pe da ka Don Bosco Integrated Development Society Shillong kala penlong de ka program ya lekmen bat ki hybrid jongka te ka dong harangkat ke jingi lekai baper kum ka jing shan bat ka jing ruai bat la samru ya ki blanket bat ka jing ai sobha Christmas shaki te ki long yeng ki bodon hakate ki jaka bat ya ki blanket la ai sobha da ka seng HNYF nongpo haka bakren haka ne ke sngi kumu kongsan uba balajet rani ulai ro ya ka childline kabala la ban shim yo kum ka ni ke sin jam ban lekmen bat penso tunat ya ki hebret shwa ka jing rakhe ya ka Christmas haka baula benrap ru bakum ki neki program kin I mean same shikat day ya ki kelung kena kumba baro ngitip baka ayom Christmas kadai ka ayom lekmen ban kin mau ya ka jingkha yo nong pen im ka perthai nakaliang ikong Ivan Chisha Marpna ilapan pau baka office childline nongpo ka ai khublei kerpang ya baro kinong ishim benta ha ka te gesngi bat ai khublei kerpang ya ba balajet rani ubaladon rengkat haman ki por bat ka childline ka childline ka ai khublei ru ya ba Marcus Martin president jo ka HNYF ya ka jing ai sobha jong I ha ka bai dei bat ki te ki blanket chakane ko parthai rangkat ba ka jing thumu ubule unom pha ya phi klem don gono ka jing thumu upha ya yangi rangkat ba ka jing thumu lese ubule udon ka jing ka plan na ka mata ka jong phi ba phi don ka jing duna ka khotmet ubule shampha angi hangne bangin cha iben yono upha angi hangne rangkat bagi jing thumu ha ka jing im ki jongi endre gai ka bangi don kam galong ba ngi dei ban phai ya ki khmat ki jing shauble bat ngi dei ban le ha ka jing im ki jongi bun ba ki briu ki badon ha ka ni ka perthai ki badon sui ka jing duna ki khotmet ki babon endre ki pau ki long ki briu ki bobanam ha ka ni ka perthai shuong bangi hangne ngi duna kalat ya ka bangin pen pau Nagaliang ke jongi dang men semsnem hang te hapo lang bakala de hate hapo umden haka shnong masenda bar ka umkon ang tu ngirang penlong ya gawe ka program ban kersan yang gini ki disable mo ki briu ki badon ka jingduna ka khotmet namar haki ki don ka jong kasap ki don ki banang ban thanjing than ki don ki banang ban thanjan ki don ki banang ban ri jingri kiwi ki kam kidon te nga karpat hakum kene ka singi ka bangayo bani tendu bat phi kalong ba penon kam hok ya kasap ka bo ble lai phi baru ubri udan ka jong kasap ka bo ble wai kam de ka ju kasap ka bo ble wai ngi dala ka jong kasap ka bangi ngi de ban penon kap ya dan kam hok ya ta kasap ladangi ngila ban penon kam ya kasap ka bo ble wai dan lele ngin nom de ki briu ki ban sha ibeng hang nong no bunba nangi ni sha ibeng namar bangi klem peron kam hok ya kasap kau ble wai hangi
Hanga le se ubleu la ai bangan yok ban syakri ya ki para briu kat to kat nekat ka ba ngala. Bat kiwi ki sap ko bo ai hanga. Ngan persang ban le ya kata ban syakri hok la ne ban persang ban ai ga jing syakri na ga banta ki para briu ki jongi. De ngimong ba tang bangi de ki badon tuna ga khot men ngi la du men sim. Wat sngo bumta. Wat sngo ba pi namar badon ga jing tuna do khot men. Ngila de gibriu ki balasha ino lane ki balasha ibenya ka perthai kam long gumta ngilong gibriu le se ke don bon ba ki long ying hangne ki bamat kumbang lakran mane ki bamat akaduga jingpang nyang longkut ki don na preng jungki ki balakoi ki don ru le se mentang ngit ba bon la preng lakoi mo sister mentang ki leprosy patient is there. How many case my don only the old one. Yes. I heard about that. Te kita gide ki bangi ngi kung gibriu ngi mat. Tenga sngo bakum hagane ka sngi ka pre-Christmas celebration. Ka bangi yo ban rakhem na ka sngi lang ba ka jing persang jo ka sideline ban penyo ban tayo pi. Bangin yo le kemen lang. Ha kane ka sngi ha shwa ya kata ka jing kan mau ka jungi ka jing wan long briu jong utrai jing Jesus Christ. Mo utrai jungi habawan sagani ka perthai uklemwat tangnya kita ki babit ki babiang pikan mau ke senran jong jisu kan arngut senran jong jisu ki babun ki de jinong tong do kha mo ki bade ki ba tho ding you dot we are ki balanang la start hangto ku Matthias mo de we na kita ki finance officer jong jisu tu ko por ubabat e ka platangka jong jisu de ni don kam ya kata ka mensim ka bamangi kum kibriu ngide bendon kumno bangila banai mensim iwe ka Christmas ka ba kum ka jing im jungi ha kibriu kamde benlong tang ha ka artusan tarik jong ubnai Agos ni jukren sapang kata ka Christmas ka artusan tarik jong Agos ka de ka jing ken mau ge jungi ya ka jing wan long briu jong utra jing Jesus Christ bat ka hukum ka ba kongsan bat ka ba krautam jong Jesus Christ kalong bangin iwe Cekum tu ngila poisya ka bukut jangka thup kubor sa chisen pan kuble shibon ya fi baro tar hadu begini syambiang kuble shibon